Ka TMC Miliam kala nang klan syuk kat barang mi kisngi. Berkani kadai kajing tre shitom u presiden ka TMC Miliam blong usam larang ba uba Samuel Hasha berkinong yalam na kani ka constituency. Kibara tre shitom bandrung haman la kisnong kithaw man pinsngau thu hakabaya dei berkani ka seng. Hakabaya dei berkajing pembina kertong jong uba Charles Pengrup ya uba Gilbert Lalu hakasngi balawan man penyaso syakaseng na kaliang jong ni usam lau loong ba ka TMC Miliam kadai kajing tre shitom ka jong u berkinong yalam. Bat amdan daki wei pat kiban try ya kani kaseng baka de ka jong nu ru bat haduk menta ki pat ba kitip baka TMC Miliam ka don bat ka kieu ka de na ka jing tre shitom ka jong u ula kenturu ikipat ba bakim dei ban sengau thu bakla ya ka jing penbena pat ba jong ba Charles Pengrum namar ya ka tiket hi dei ban wan penbena ha ka jing alang ha constituency ha office. Haba jubab ya ka jingkeli laun mi na manyakun lada yo tiket na kaseng uniu samlau laong baka ni ka syong hakara jing kipat ba kumnokin rai namar marway la ban rai de kipat ba hi ki banjit bat unshania bed haki ban shim ya karai ni train na kunta party ni la ya chakman nam ta party ni klem syong thai shu ni trai kipat ba kisno tanat yanga bat hapo melim constituency hi TMC kamut nengkong ki itu yanga ka face jo ka TMC hapo melim kadai mangahi te lengbara ka jing tre stom ka jonga ka jing tre barat ba rengkat bat kini ki member te nakaleng jo ki member ke la kloy ba tre nak minta ka party te wat kini ki member ki ong ba hasha ngi tingim itu ya no ni itu ya ka TMC lengba na phi bat dai ma phi hi ba wan pensyai ya ka TMC hapo ka melim constituency dei tat hadu menta ka sasutit hadu kat nero ka parti TMC Henry ya ngaru ngam sampoi perkhat bahak tu kasni nakaleng jung presiden nganang ngaru ngan lek hang tei ngadon hang tei hak tu kasni ban ong ban pedeng burom ya ubri uban wan ban trei rengkat bat ka parti Henry ngam sampoi perkhat bat ngam syam khmi lenti ban nakaleng jong i presiden jong in penbenai ukumuta Henry chisin ba penbenai ano dai ban penbenah ka konferensi amdai hapo office tang bat rengkat bat kino kersan batang arsan ngate ngaya chakmat nakaleng ka jonga ngalong buru balakre Henry ka pakongsan naburom yaki party members ki jonga bat kade karai ka jong ki pai ba kade karai jong ki pai nong song jo ka melim konferensi hi baro kawai yano kimon banjit namar ya ketiket 4 declare